Ka Greta Solutions Training Academy ka Baitre Ringkat Pat ka Sarkar Meghalaya kawan Rashpi ye ki free skills training bapher. Ki training ki bam dan kamban siu la ni yo ai. Ki jingmentoy ban yo na kani ka training ki long government certificate startup tools but placement. Ki jat courses ki badan hapo kani ka center ki long electrician, masonry, fast food, craft baker, bamboo furniture maker but Kawei de. Scan ye ki form link ba u QR code le ni call menta ha uni un number nyo hunrio sao not khandai san nyo 7640957777. Blay pibaro ngadi ba resit khandai na channel Nongpoh thai. Mentang si ngai dan tia kene ka Surok ka banlet na Nongpoh sha umden kedika NEC road ka ba kitip ngi tipai ba kum ka NUS Nongpoh umden Sonapur road. Te ka Jingsniew jo kene Surok kam desu ka ba ka jingekran ka ba dang menin lane kadai ka jingekran ka ba dang khandiat si khandiat por. Kene ka Surok ka Jingsniew jo kene Surok ka lalong ka ba ponam omde ka jing tanat ka jing bah. De ka jing ponam jo kene Surok ka de ka Jingsniew. Te ki pai ba ki belek ki buan nang ne Surok omla ban len. Ki babun ki de ki ba lek don kam bet bat duna ki belek sang. Ki belek don kam nang ne ka Surok ki de ki babun bha jan man la ka minit ki kali ki ai. Bat ba ki pai ba ki belek ki buan ki sertok namar ka Jingsniew Palat jong Surok. Kam dan so ka jaka ka ba bha ka ba ka tayar kali kala ban yai bet. Ndek il haban wat hai jaka ba long ban pan ya ka tayar kali. Teknik di jinge jong pai ba le se ki babun pai ba ki bana sha than umdan marman second bathau maulong kisnong ter ki basti ka basdang nadu nang ni na po yo molong nakli yo molong ter shadu sha umdan bat ter kisnong masak madru timat keju kene ke Jingsniew jong Surok. Ka jingut jong ki pajba halor ka Jingsniew sngewbha Palat jong ka Surok NEC ya ka blatip kum ka NUS road lane ka Nongpoh umden Sonapur road haka district Bhoi bat ka jingap khmi lenti jong ki pajba banyo da ka weipat ka Surok ka bakhamba bat ka bakham he lane banyo tang da ka bashu Maramot ka dei ka wei na ki jing angnut jong ki pajba ki badon sha ki thain umden ka bakenthop ya bunteli kisnong ki ba pendon kam da ka ne ka Surok man ka sngi. Bat la ban kedeu baki kali ki bayat na kane ka Surok ki long ki ba bun bha kentup ya ki kali kit jingkit ki kali kit ya ki pajba nonglek nongwan ki kali jong ki riushimat ki kali kit nongpang ki pajba ki ba shuyat kejat kentup ya ki khana skul.
himdon gonong nok jing tho ring shu pni kini ka kejing e jong pai ba kene kejing e jong pai ba ru kam dei shu ka ba dang jan dak menin menne de kejing e kini blas lem bat bak ki babun ki kenhon bat ki ru pai ba ki juut ye kini ka Jingsniew jong ne surok dak borom ye baro inong mitmat inong yalam to se ngin pe khendiat ban ban mang no gonong nok jingrap khamtam ki nong mitmat pai ba ban senano ye kini surok kan long ka jingsuk ye ki pai ba nong lai nong wan ka jingsuk kenong nok jingsuk ka wan bet sonong ki thau ka wan bet dak jingdon jong surok bawan ka surok kumbagi ong kumbangi tip ude budlum jong ka yo ka kot ude budlum jong barok ka jing bit jing biang jong ka sunam ka telang ba jong ne ka khubor ka balangkot video e balangkot yonra chipi khamtam sarkar ngine pilang ya jinge jong pai ba ki baya jong ba ka ne surok banyo ya ka surok ka babha bat ka bakham he ka dei ka jing angnut jong ki paj ba ka bala deiru ka wei na kimat jing ekran ha ka por yalap election. The Department of Tourism and Travel Management, Lady Keane College, Shillong is now open for admission. Join the 4 years Bachelor of Tourism and Travel Management professional program at Lady Keane College, Shillong and embark on a journey beyond borders. For more information, call the given number on the screen or visit the website www.ladykeanecollege.edu.in.